junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, nga kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ruh ïa u sohkhor jong pha U Jisu. Wan bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sam bad phna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa uba don bor baroh, nangta un wan pat ban bishar kiba ïeit bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jong me, U Khun bapher jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun bapher jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun bapher jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun bapher jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong lei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pan kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ngi shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba dohnud u Jisu ba dap khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba la sah bakhuid. Jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat man ki bynta jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka dingdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba ïadon. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei lyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingisynei jingblei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O most divine Savior, you have died on the cross in reparation for our sins. We trust in your mercies. O Lord Jesus, be our light. Fill our soul with noble thoughts. Us in faith, hope, and love. Deliver us, O Lord Jesus, by your precious blood from all the evils. Protect us, O Lord, from all accidents and all misfortunes by your precious blood. Set us free from all the clutches of evil. O Jesus, we trust in your divine mercy and we come to you at this hour. Jesus, our crucified Lord, have mercy on us. Have mercy on all the people of the world. Have mercy on all those who have gone astray from you. By the merits of your precious blood, O Jesus, forgive our sins and give repentance of hearts. By the strength of your holy cross, O Jesus, defend us from all the visible and invisible enemies. Heal us from all our sicknesses, especially those who are in the hospital at the point of death, those who are suffering from incurable diseases, those who are in depression, those who are in agony at this moment, not knowing how to turn back to you. May they experience the healing touch by the blood that flows from your heart. O Jesus, by your suffering on the cross, grant us the grace to carry out our crosses cheerfully. Grant us the graces to embrace the daily crosses that comes in our life joyfully. O Lord Jesus, grant us the grace, the strength to carry out all the problems in our families, all the problems in our workplaces, all the problems in whatever that we do, that we face. Help us to carry all these crosses joyfully along with you, especially during this Lenten season, that we may find happiness in following you. O Jesus, grant us the grace to love you and embrace your path, thus we may live as the true Christians. O Lord, have mercy on those who are hard-hearted sinners. In spite of your mercies, in spite of all your blessings, there are many who have gone astray from you. Have mercy on them, Lord, and have mercy on all the departed souls who have gone from this world believing in your resurrection. May they enjoy the heavenly bliss by your mercies. Have mercy on them, Lord. Have mercy on our entire world. Grant peace in our country. Grant peace in our families. Grant peace in our every individual's heart. Thus we may learn only to forgive and love. O Lord Jesus, we thank you. We thank you for this hour of grace. We thank you, Lord, for all the blessings that you have showered upon us today. We thank you, Lord Jesus, for journeying with us in our life struggles, helping us carrying our crosses and strengthening us when we stumbled. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings. Thank you, Lord Jesus, for the healing touch. Thank you, Lord Jesus, for blessing our business, for blessing all the families, those who are involved in different works. Thank you, Lord Jesus. We praise you, Jesus. We adore you and we worship you for all the blessings that we have received. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Jngai, jngai.